Ngan ong ifi kon jembeli wat nam sim kebu. Ka alam jembeli mentah kalah geriu. Jisu ong hang ni. To tip bala da kisla jong udeng dambur kila kilung. To tip bakaliur kala jan panuan. Ai ngo yu trai ga nego par ga jing penyo jong blai si sia de ga nego par ga bakodor ke benga wan shifi. Di baga nega ketien ga jong utrai. Ga priang yifi ga benget ki khon ga jong utrai ha kanu ga jeka ba pidon ban pet ga nega ketien ga jong utrai. Plain ka ko yifi plain ba kalang yifi ha ga nega par ba ha ga nega met ka ba mentale ha ga nega par ba pi pet ye ga nega program plain ba kalang ba pi. Ai pi ga jing kya. Ga kwa ban kren khniat chbang ga jing day ye ga Israel. Ha ga nega par. Baro ngiyo i. Ka pertain news menta ka pertain mobile menta. Barok ngiyo i bangin mal kadon nga kti jong fi. Pio i gini ke jingja ka ba jamanta hang tai ha Israel ke jingele apreng jaga gas jaga Iran bat ka Israel pio i mata ke jing ya yap ke jing ben sao ke jingele apreng jaki bat kala pen kiro iki we kiri menta ki kon jong blay nga kwa ban kran yi fi kat kom ke jinglong jaga Bible ko bangi tip baro ye kane na mar bangi don kane ke Bible ke ye tho ingi ek baro ke banga ke Bible ko ong baka ka aga Israel ke day kata ka alam ke jong ublay na ke baje ke jong ublay ke baja ye ke Israel ka ja ye ka purthei baro ko we ngitip nado ko par jaga Bible ke baja ye ke Israel ka ja kum ta ke purthei tika ega banga kwa man ong hai ga nego por ki kon ga jong blai khandiat ega nego por ban chi pen ken mau yifi da ka ktien ga jong trai ga banga na yifi ga nego por kini ki ba jaman ta hang tai ko mangong yifi ka dei ka alam ka ba utrai u kersiu thia yeki banget la da u bleu la kersiu thia iki banget Hako Old Testament haka por jaga Bible yaka eka bakala ja yaka bala le haka por junkie lada kila wan buhay kinong shun lada ki wan attack kinong shun ka don ka eka ba ublay kwa man le bat nga kwa man ong menta ye fi ki kon go jublay hangno pi don ga de por ngi am dei tang kita ke bang isia pit kai ngi itnat yaka jinglong jongka jingman hang tai ha Israel barga Iran Yaga nega jingele thama hapareng jengki. Ringi dei ban keli jing keli. Bakine ki dei ki dak ki shin. Jong ka jing wan pai no. Ka jong utrai. Jong ka jing rong no. Yaki banget. Ko ki kon jong ublay. Ko maangi pidi jisien ka jing ja hang tai ha Jerusalem ka jing ja hang tai ha Israel. Ka dei ka alam ban kersiu tia. Yaga jinglong men siam yaga jinget. Ka jengi. Kadam kut tang bangin ye kren ke bangin itnat ke mangolong pin ro mane kadon kam man pin ten ju mentang ye la ka jong ka jing em bat pin pai no shau trai da ka jing ka la ka bumut namar ka Bible ka ye to shai ka daringi ye ki ek ban saja ki ban sa one half u Jesu Quran ye gane ki prophet jo Old Testament ki Quran ye kata ka ban saja ha Israel ka ban saja ye ki ek Pi mentah kini ki ek ja nakaway kari si kaway kari bat pingi juyo i nakapor si kapor ka jinja hang taya ha Israel tiki kon jong bleng idon ga niga ktien jablay ka banga kwa bangan penpuli fi ga niga por bangit kan long ga jingkar khu ka bakraw niga jem bujupi naga gospel ga jong u Matius ka nong ga ba ar pusang ga khot ka balai pu ar hado ka balai pusan ngakwa ban puli ga niga ktien ga jong utrai hai ga nego por ga benta ka ba ongkum ni ngakwa man kran iti hiding ba ongkum to ka jing hikai na uding dambur kata ga diga heading ga bang yo ing to ka jing hikai na uding dambur ngakwa man pen ipiu na uding dambur katu ka dikhot ka balai pu ar ta tongan puli to nangti ya ka parsi na uding dambur haba katanat jong u ka lakilung bat kala seisla pitip bakal liur kala jang kumjuk ma piru haba pio i yakineki baro to tip bakalong hajan haki jingkang shisanga ong hapi kani ka pateng beriu kan lek no tat endala pendap no yaki baro ka benang bagi kendo kin lek no
Henry kiktian jangakin late no satya. Jadi gede kiktian ko jong utray. Ladangan keran ni gede shibon kan jerong ban yang gede ke jingkran sepang kan ni ka benta ka baka Bible ka keran ni bau Jesu ukuran. Ka Bible ang ni ka YouTube tonang ye ka parsi jong udeng dembur habakisla kilas mer kila mi kila kilong ka Bible ka YouTube yang ikong totip bakal liur ka lajan kisla jong udeng dembur ngan keran ifi kendia tang kendia ngan omlet jangai ding dambur ka parsi sipangu ding dambur hang ni ka keren ka tau ya ka jaj benriu Israel uding dambur hang ni ka keren ya ka jaj benriu Israel ka jaj benriu Jew barok Jisu ang hang ni totip balara kisla jang uding dambur kila kilong totip bakaliur kalajan panuan kaliur ka keren ya ka jingwan ka jong utrai Jesu ngitip nandau Jesu udah na beneng na marula kiuro siya ngan late no siya beneng ngan penkre ka jaka ipi onda ngaladep ngan sawan simpat ipi haladi ya ka bangalong mga piro pinlong kata nga di ka kitian jable ka yuto yangi hang ni kiniki slam ding dembur ka keren ya ka jaj benriu Israel ka keren ya ki kun Israel lada kin kilung lada ka don ka nuku jinja ka Bible ka yutu ingi to tip bakal liur kalajan nga kwa man ong ifigi kon ka jongoble kat kum ki dak ki sien ka bangingi yo I hai ki sngi ka bangingi mangi kini sngi omdei ki sngi ka bangin ya le kai ka bangin tia that thai kadai ka por ba pin kendit tia no kendit no na ka jing yo tia na ka jing sam tia na ka jing yo tia ha ka jing kan oi je ka pop ha ka jing sam tia ka jing yo tia ka jing kan oi je ka jing snobeng ha ka jing yo tia ha ka jing sam tia je ka jing kan oi je ka jing sarong bat ka buram brio kendit no na ka tabaro ki joy ti ukris un pensai yeme yang go Bible totip pakini ki sngi ke bakhadu bon ki breu jong bre na do ko por chi ka Bible ki kran be chapang de ki sngi ke bakhadu teng ko mga jukran ba ngayong teng ha bangi kran chapang de ki sngi ke bakhadu kala long ko ma ngisu kran su tenat teng bon ki bri ko ang ni na do badang kha nang khnung khna bangi ki ekran ni kada ko ju ka ktien khadu la janwan Jesu hado mentam patwan ni la temen kan ni patwan Jesu ngan ong ifi kon jebli wat nom sim kabu ka alam jongbli menta kala griu ka alam jongbli menta kala riu wat nom sim kendit no haba piu tia ngai pibu ka alam menta kala pak klang ka alam yang joj wat nom skubang bantap ka balangket cebi bat kop tia sa handu ko ki kun jongle ka ega banga kwa bodang ni no nakataga baman king jot tu Chris un penchai ka Bible ka ong kumju ma piro haba pio I yakineki ek ero haba pio I yakineki jengja yakineki ba one hab ki ba one ja haganda ka imlang ka salang jengi ka ri ka jaj benriu jengi pio I yakineki thama pio I yakineki jengele pio I ka jeng pat jeng pra pio I ka jeng duk ka jeng hiran pio I yaki ek ba ja ki ba one mata ki bot ki bor sot ki bersim baman ki one mat atak menta ka Bible ka ong la pio I yakineki ek ito tip ba ulah ka jingkang ubalaha ka jingkang ba unsawan no utrai Jesu unsawan no utrai Jesu wat no mesim kabu ki kon bre kendit tia no mentahi yang jot ki namar ka por kanwan ha ka por ka ba pimmut kanwan kata ka por kani ka ktian joble ka ba Jesu ka keren ka ja to tip bakalong hajan ka jingkang ke jingwan ke jungtra namar ke tanga khot yi fi gi khon jabli pen kre yala ka jong ke jing im ke ktian jungtra ko ngom ne shisang ong phi kan ne ka pateng ben riu kan lech no kan om lech no tat andala pendep no ikini ki baro
nga ai ngo yo try ki diki jingja sau dong sau kun ki bejaga deka im lang ka salang bejaga deka ri ka jat meriu ban pendep ya gede ka ketien ka jong ublay ka bible ka ong ki tu ingi lada empat pendep ya gede ka perthei ka ketien jong try ka empat le ni ai ngo yo try ka yo tu ngi shisang ong api kan ni ka pateng meriu kan la ban le no kala ban jano lada empat pendep ya gede ka jong thok ni ka ketien jeble kan empat le keempat kut, keempat wai, ke program ke jong blay, ke ni ke purthai. Dari ni ai ngo yo try, mentah ki dikit ke banok ke la jashat syakmat. Ban pendep, ye ki jing thok barok, ba ke bain be ke la thok, bat ke la record. Tong ilong ki ba tip om ki bom tip. Tong ilong ki ba sumar, om ki ba yat makia pahu pahai. Long ko makapor dang hai ngadong ipi kam day syuk kapor badang hai baya jong ublay ka beneng berga kendo kin late no andre ki ktien jongakin om late no lada kim pat pendep kan om late no de mentala nang pendep iki ktien ke jong utrai ong ay ro yu utrai lanang pendep syat menda bat kala long hai ka jingkang trai msawan no trai jisu unsawan no cái đào ngon này phi bên kre ya là cái trong cái kinh nghiệm bạn đi xem mà đút rai wat nam ya lệ khai bên kre pio cái này cái baro pio mình ta bên kre ya là đi putrai jisun sawana lấy shibon blinker khui phi hai cái này cái por cái bà mình ta puson ya là cái jeng im kala ka mod wan pai shu bli da ka jeng kala ba mod sedang man sakri bano ya bli wat nam ya le men le shu wat nam ya le men le shu po ngo no barok ek ba gadon ke ktien ke jeng bli wan pai shu trai da ka jeng kala ka ba mod ke ba shisha pedang yo jitu ko munong pedim hai ka jeng im je pi le no kat kum ka man ke ktien ke jeng trai blayon kar khui pi but blayon ai bori pi ko blai shibon ngisi sempat hai ka wei fat ka video ko blai shibon amen